Baru ki new case bertemai mendasi launches Pak Pra. Na is Hills, South Fulai, inyo ki armed forces, but life and Rio ki day ki fight back. Ribhoi districts are for new cases, Fra ki armed forces, but Katkandai ki others. West Gente Hills and Rio, others. North Garo Hills are others. South Garo Hills Iway, other. East Gente Hills District South, others. And Southwest Khasi Hills Iway, other. But the West Garo Hills District are for South, are for the armed forces, but South Kiway, Kidei Kiway. Kini kedai ke latest update jong COVID-19 ubadai mentagasi. Jumlah ada hak mana ikat test. Hak dua mentagasi ilong kendai pusan hajar sauspak san kunjung. Kibat test negatif. Hak dua mentagasi ilong kendai puai hajar kendai spak prapo kendai. Nakta kibat dang apa dia ya ke result ini report kibat dang apa ikat test kilong news spak lai pusau. But kita gibon hai pada nasyabar jong ke Megalia. Aduh mentagasi South Trip September arpo kede live hajar live spa live Klat positif de napo de irita ji moment san pugunda isnam gerta iklat apo negrim ibadai nang te napo crinolin quarter. Nyemes quarter jong. That was the decision number 1 we have taken. Kabanengkong kabangisyong haka review meeting menta ka janmit apo ka jengalam jong Chief Minister jongi. Badadin bangila kren ya thir jingmut bha sepang katu ka jingkhang lani ka restriction ki bangibu. Hakine ki national highway borokoj baki dukan ngimpat syaban play. Den re hadin bangiyo I ba ki babon ki kam ki activities ki economic activities ke bangila ailat ke bangila play. Di kumta meneh hapo ka review meeting ka sarkar ka larai ba ya katu ka restriction lani katu ka jingkhang. Na kabenta ban play ya kitu kidukan kibadon ha kini ki national highway hapo ka jela megela jongi ba nginem don shu ka restriction nginem khang shu tehnrei tangkawei ka ba nakaliang jo ka sarkar ka ong kalong bangin sa penmi ya ka notification hakabadai kini SOP batru hakabadai bat ki protocols bakitu kidukan lani kitu ki business houses ki badon keleng saudong leng ba jong kini ki national highways baki hap ban boat perking ba khnang ba ngila ban light na kajing sapriang jong uneu knyang jingpang ubangi ong u COVID-19. Aka review meeting mentaka sengi mentaka janmit hadin ba phi borok pilatip ba kaladon ka positive cases hangne hapo ka office secretariat ke jongi tenakaliang jong sarkar ban yada ya ka jing sapriang jong uneu knyang jingpang ngilarai balasyai kasngi bat lasisngi ngin penkuj ya ka secretariat building barok kawai bat ru ya ka additional secretariat building barok kawai kini ki arsngi nakaliang joka health department kan simti ban penkuj ya ka jakat trekam hapo secretariat bat ru hapo additional secretariat nangta kabaar kabangakwa ban kerpat nakaliang ke sarkar ngilarai ru ban kentu pajba bahakan ni katayo kabanwan baro sitayo ya kitu ki perlok ki bamut banwan don kam hapo secretariat lani additional secretariat na kamtaki kam ki baper na kamtaki kam ki babul sertap ngikwa ban kerpat bakin ngau bha ban no shua ban wan ha katay katayo baro sitayo khnang ba
nginla ban pentikna ba kajing sapriang uneu kenyang jingpang kan nem keu hapo kini ki arteli ki office building jong ka sorkar Meghalaya. Kawai kabenta kabengi keren ba haka review meeting jongi menne hapo kajing lam jong Honorable Chief Minister jongi hadin bang yo i ya kajing keu jong kini ki positive cases man kasngi hakaba barok yo i ki pajba ki yo i mapi nakaliang jong ke media pi yo i pi tip ba tingle keren sadi bahaya kani batru nganut ban ong pi ba kane ke community spread ke jing sapriang jong dengan kenyang jingpang kelahir Syamadan kelapoi syadu kisnong sikitau deka ke mingi kwa ban penken mau hang ne yiki pajba nong snong jong ke jela batru kumju yaki bawan siapa ke jela jongi na kementaki kam ke babun sertap kabangi kwa ban ong mentakalong sngau bah ban sumar bah yalade dalade bat kata kalong ke basuk bah ban le ke benengkong kalong ken mau ya ke social distance ban ya syong jengai iwe ni iwe pat ka ban numduna ya kan ruput ka baar badai ban deng ya ka mas jongpi shanu ba pilej halani ba pi syongkai bat ki bayi ngi basem len ki lok ki jor bat ru ka balai ban sait yakakti ban le khoj yalade sait yakakti kat bapila kat banang bun kat tanang bha kat bapinang la ban sait yakakti bun sen dakatu ka sanitizer katta kanang bha namar balai ngali keren kumta kalong nyo i na kaliang ka sorkar kum bangejukren ngan yai petkan mau biang nem don kan no ka bor sorkar haka perthei barok kawai kabala ban yakun persya yaw ni kunyang jingpang tang da ka bor sorkar henrei ka jinga kun persya ya uni kunyang jingpang ka longbei shimet bat kumjuru bakin burom bakin bud perking ya kitu ki notification lani kitu ki protocols lani kitu ki SOPs ki ban nakal yang jong sorkar kala isu kala belong na poka government of India bat kumjuru nakal yang jong ka sorkar jela